Junubar, Laispa, Laipu Kenda. Laispa, Laipu Kenda. Hakakatang ukpa barukon baraman sem bakod. Amen. Ka jing e jong try jing yu Jesus Christ bat ka jing e jong ublay lambat ka jing selog jong men sem bakod kinan rangkat bat pi baro. Rangkat bat piru. Jajar halade marway ko hanmen ko para to ken sachisin kum ki jing thau ko jong ublay kum ki khon ki jing u. Ngi dem ngu ngon nak ma jing u ban ai kajing sngongo banai kajing ero kajingi nag banta kane kasngi kabathamai kabol ayengi man kasngi kadai kajing pankan mau kajing u yang abade pi ko hanmen ko para badai kajing it kajing u yangi delang ba kajing ri kajing sumar kajing u yangi badai kajing khot kajing u yangi ken bangin pai shu kerpange ha kane kasngi ba mangingin dan kata kajing yasha ha kajing em kajingi kajing yasha kajingi kapan scam kapan roy kajingi how dry bad habang gidan kata kajingi klampep ko hanmen ko para ngin yok pediang ya kajing e kajing kerku ha kajing em ban pan scam ya kane kajingi badan kata kajing yasha ha kajingi ko hanmen ko para to kany ha kane klemat ngin pai so dry ngin penmap no dry na gabanta kilat kitam gidona jungi baro I bo try un map ekipop kejungi un saj ekilat kilat kejungi berkum juru ya baro kejungi mong bakipop kiwan ra ha kejungi em kejungi kenang ba manga mapi ngin long sisa kita ki breu ki babidor ban pediang ya kejung e kejung kurku kejungu da kejung sngure ngin pai so try ngin duai ban ngin penmap na gebenta ki pop jungi ngapla hau blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang alale pop sibun da gijing perkat da kitin da kikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakraw junga namar kata nakarpa di kamaria bukut kabaisa kate soti ya kyangel berkirukut pada pi ko hanmen ko para banduai nagbanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro nisne yangi Mandalama piki pop jungi unyalam yangi sha kajung embam jukut amen. Akan dikemas bekut ngidawai kerpang na gebenta kini kejing temu baper jungi na gebenta kejing kot kejing kya jong i kong Lucretia mertong
bat kum juru na gebanta ke jingkot ke jingkia jong iba Max Salon Karmudai ai botrai kan rat un kurku kurdoi ki un ktai ki khnam bakin yo ke jingkot ke jingkia ke bapura hakal yang gamat bat hakaman sem ngi duwai ru na gebanta I Richard Khar ba irake madakasngi ya kasngi kha ke jungi ke bakat sausnam ngi duwai boblei trai kan rat un ai I kita ke jingkurku kurdo ke baidan kam panio ke jingkot ke jingkia akalang kamat kaman sem kham tam banang la ban nang iem ke jing iem ke babha ke jing ha ke jing tebru ke jing teblei ni do wairo nak banta imi jing I Melinda dekhar banyo ya ka jing jathaj bom jukut ha ke hima ke jong oblei ni wan raro nak banta ke jing temu bapher jungi I wei pai wei Todon hajan kisakri jong me kotrai ba to ai ba kiba kerpat kin shem yame ubasbon barabor ba ha kitu kibas ngau krau bandon ahame kum unong thau bat unong sensyar men pantamai ya ki e kiba mela thau bat men rikhop ya kiba mela pantamai dau trai jing Jesu Christ u kon jong me ubayim bat basensyar ringkat bat me ka jung yalong ka wei jong men semba khoj ublei junam la junam amen Kaching puli na kitab u Jeremiah ha kata kapor u ong utrai ngan salong ublei jong ki jaj u Israel bat maki kin salong ki pad jonga utrai u ong kumni ki pad ki balalait na kawat lam kilayo jingkerku hakari kenja menbau Israel ulawat jingja thai utrai la pau ha u na sha jingai ngala e ye phi de jing e bom jikut namar kata ngala pteng ye jing spoon jonga ye phi ngan sa tei biang ye phi bat pen sa yeng kin riang ko Israel basoti pen sa deng biang halade de ki sing shakuriao bat pen sa let sha jing shat jong kinong le tamasa pen sa thung biang ye kibri so wain halor ki lum Samaria kinong rep kin sa thung pat kin sa yo bam ya uso en sa poi kasngi haba kinong aphira kin sa ya perta harilum Ephraim yang jot ho yang in yalet kiu sha Sion sha utrai ublei jongi naba utrai u ongkumni turwai jam da ka jingkemen na ka benta u Jacob tu penjam ki jing risa na kabenta urang badu ki jaj benriu tu penbena tu ken hoi ya ro batu ong utrai ula pelat ya la upat ya ki badang sa u Israel kaktin jong utrai Dreus pa saupo nomor Dreus pa saupo Sharai, ya lagi
Blame lamon jingo ya lagi bre. Haleluya. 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 Utrai dan ringkat bat pi. Ka jing pule na ka gospel bakut kat kum o Matthews. Ka buram hame kutrai. Hakata kapor ujisu ulami badolej sakathain tirus bat sidan. Bad hakmi kawai kanong kanan kablasong hakata kathain kalawan shau bat kala kerpat. To isnay nga kotray kukuno David kakun junga kasyong ksoj bat kasitom jor. Hanrei umsyam la jubab yaka wat sikentin ro. Te kisenran jung u kilawan ban kro yu kiong pha kan leit no namar kasuyam nadin jungi ula jubab yanga la pha tang sha kilang brod balaja kaying Israel nangta kalawan sisendan bat keladem krup ha kijat jung u kaong kotrai toirap yanga te ula jubab kamlong kabade ban shim ya ke jenbam jong ki khon bat ban bread ha ki kseu ying kalapai ktin kata kabade kotrai Henry wat ki kseu haying ki bam ya ki lengkhot lengkai ki bahap na kamit ki kanrat jong ki Deu Jisu la jubab ya ka kokong shisha pikrau ka jinge to kan urlang hapi kumba pikwa bad hadin kata hi ka klemat lapan koj ya ka khon jongka ka gospel try ka jingero ya me Chris ko hanmen ko para ha u Jesus Christ menta ngiem ha kane ka prathai lane ka juk technology ka ba ngi khot kat ka ba phikwa kat ka ba phidan kam phila ban yo ha ka jaka ka ba phiyeng ha ka jaka ka ba phishong lada phikwa ki jan phila ban order kin sawan bet haying jungphi lada phikwa ki jingbam kin wan bet hakmat jungphi hajan jungphi phimdon kam shu ban lech Syaki yau lane syaki dukan. Lada pidon kam ki doktor pila ban su order lane ban pun lane ban pawan yaki haying jungpi pi olut. Nadong sedong menta ke perthai ngila ban yo ha ke caka ke bangi yeng. Wat ha ke bam gade habangi teu ngisyat haying ru. Mensua habangi syat ngi habaab da kenta ban i. Henry menta pat tang si menit ar menit ngila yo ike jingbam haying jungi. Kanai gade ke perthai kaba ngi im menta ban ngi haba ngi im kum kanai ka jok kum kanai ka perthai ka menta ngim don shu kata ka jing ya sha ngim la shu ban ya sha ya ki jing e ngim la shu ban ya sha ya ke ka ba ngi yomat ha ka jing im ka jungi ngi kwa babaro ha ka jing im ka ba ngi im menta ngi kwa ban yo hangto mar hangto hi ha ka ju ka por ha ka ju ka klimat shisha ha ba ngi pe ya la ka jong ka jing im pamaroi ngim don shu kanai ke jing la ban ya sha ya kanu ka bangi kendu ha ke jing em hanrei ha bangi pe ha ka gospel ke bamanta ke sngi kane ka riu ka kanthei ke bawan show Jisu ke bawan ban kerpan yo Jisu ba ka khun jong ka ba sha kem ksoj bad ka don ha pedeng ka jing pang jur kali kerpan yo Jisu Habau Jisu yos ngeu ke jengkot ke jengkerpat ke jengka ya ka ud ka nam baka ka labu akhmat jungu u Jisu syam ngap hanrai syam patiau syam la jubab syam la ai ya ka e ka ba kapan penban u Jisu u ang yaka yang ala pha ban watang na ka banta kito ki khun Israel ki pelaja hanrai kem walada kam dei kanong Israel ne ka khun Israel maka kam syam la sange ban kerpat yau Jisu bau Jisu unwan ban keta ya ka khon jungka bakan yo jingkoj
habang ipet ya ke jing im jong ka ne ka reu kan thei ne ka kan thei ka bang yo sneo ka gospel ko han men ko para ka khot ka weri ngai pi ba manga ma pi ngim dei ban sange ban duai lande ban kerpat hakmadu trai haba ngiwan ban duai hakmadu trai haba ngi kerpat hakmadu trai ngim yo ka jubab yu ngi kan randin no ngi phet no jangai no hajaka bang nang pan scam ya kata ka jing kerpat ka jingi hajaka bang nang yai rahem haka jing duai ka jinga pan ngalai phai no shaki wei pat ki jat jin thau pan ngalai phai pat shaki wei pat ki blei hanrei kanai ka kan thei ka yathu yanga ba de phi ngi dei ban yai ne ha ka e ka ba ngi le kham ta me ha bang ngi don ka jing ngei hau trai kanai ka ru ka kan thei ka la don kata ka jing ngei hau trai ha ba ka don kanai ka jing ngei kam kwa ban pen leno ya kata ka jing ngei ke jongka namar ka sngu thu shai ba ka jing ngei jongka klam ka jing ye sha bat klam kita ki kam ka ba ka le ka jing ngei jongka kan long ka bano badu trai ru tip shai menta kanai ka briu ka don ka jing ngei hanrei usngu kwa ya ka ba kanang le ka ke khnang ba ka jingej jongka kanang rakhem khnang ba ka jingej jongka kanang scam den mata ka daw ba marsin wan u jisu khlam jubab u khlam ai ya ka ba ka pan utrai u yo ya ka jing don kam jonga ba jong phi kumbau yo kumbau tip ya ka jing don kam jong ka breu u yo ka jing don kam jonga jong phi kumbau la yo ya ka jingej jong ka breu klempe putrai utip uyo ya ke jenget ke ba manga ma phi ngidan hanrei habang yuan khma jungu teng ngim yo mat ya ka bor jungu teng ngim yo mat kita ke jingta ke jungu ha ka jing em jungi kumha ka to ka por ngide ban kan mau ya ka ka gospel ke ba manta ka sngi ko han men ko para ka jinget jonga ba jung phi kam lar kam klem ka jing ya sha bat klem ki kam Kana ka kentei kaya sha ya kito gijing tenju jong utrai kaya sha ya kito gijing bom sunyeu jong utrai ya ka kerpat ya ka kerpan ka jongka utrai syam lasngap klam ai gijing terwa jongka ha ka to kapor hanrei kanang yai mare kanang yai perta khmadu utrai ngiru ken ko han men ko para ngidei banle ha kanai korkom ngim dei ban sange ngim dei ban kan randin ngim dei ban petno ladau trai sngap ya gijing duai jungi ladau trai sem ai yak ke ba pipan yak ke ba pidon kam hakato kapor ban nginang dei susu ban penjeleu ya kata ka jing duai jungi hu ban nginang dei susu ban penbon ya kita gijing duai ki ba ngidei ban duai khma jungu bat habang ngi duai rangkat baki kam gijungi klempep utrai sngap ya ke ba pipan pimdon kam pan lada ma pidon ka jing sha lada manga ma ngidon ka ne ka jing sha ba lada ngi le ki kam ki babaha ke jing em ke jingi ngimdon kam pan ka jing sha utrai ulai ilut utrai ai ke ba utrai kwa nanga ma na ko han men ko para ka dei ka ne ba mangingin ya sha habaro ki jing shem jing kendo jingi ha ka jing em bat bangin le ki kam ki babha rengkat bat ke jing sha jungi den mata kadau ha kan ke sngi ko han men ko para to ken wala dang im ha kan ke juk ke perthei ke ba menta ke bala ban ayengi ke jing snobha ke bala ban ayengi marmar hang to ya ki bangi kwa ya ke bangi don kam ya ki bangi yo ha ke jing em hanrei to ken ngin klet ngin bu ya kan ke juk ya kan ke perthei ke jing ba menta hanrei ngin yai ne ha kata ke jing sha bat hakikam babha ke bangi dei ban le ha ke jing em baman la kasngi jejar khabrep ki khmat chung phishipor duai bat ai ti yala de how try ai bo try ubal ai pi kana ke jing unang penraham ya kata ke jing ke jung pi leng ba ke jing sha ke bama pi yai don ha ke jing em ai bo try unang penraham ya kata ke jing ke bawal ai pi lengba ki kamba bah ke ba pi le ha ke jing em jung pi paman la kasngi pan ke bor no trai pan ke jing krishan no trai pan ke jing shai no trai and yoro yao Jesus Christ
Junam la junam. Amen. Tungin yang pla la ka chong ka chingai. Na ngai. Hou bleef paardun barbaro. Nos hou van nego kakendo. Laat Jesus Christus commemorate you. Ya mapun ang simpoy. Ya malakana Kamaria tesati. Baisha la vein ha popentius pelatus. La sana pnai u la ya barate biu. La ya shkebia ha kasni kabala la mi pan kebia. Ula kir shabnai kusham shkamon blai kupa bdan barbaro. Nang tau wan pat ban shar gibi mit kebia. Nang eight how man sim bakoy. Hakabalang Catholic bakoy. Hagajung salok rekoy. Hagajung abagi pop. Hagajung mi pat kado. But hagajung embom jukut. Amen. Lai spa nrupundai. Toduai ko para baga jing kenya junga ba jong pi kan long ba pediang hun nakmat ublay kupa badan bor baro. Try pediang kenya Jing pi nak banta jing robat borom ko tang ni jungu ka jing mantoy ngi bat balang ba ko jungu baro ko wei. Tos ngau san ai ban pan ko ya kine ki jun ai ko trai ngi kerpat bat da ka ba me pediang ya ke jing trua jong ka jiknya ba ken jaman sim. To penjana yangi banlong kajing terwa bom jekut hame dau kris utrai jungi amen. Utrai don rengkat bat pi to kentiu yalaki danut to nginai ngui trai ublay jungi da shisha kalong basong hok bat kabadei kadeti jungi bat kajing penim yangi Haman lakapor bat kajaka banaingu yame ko kanrat ko kpa bakhoj ko blay badan bor bat bom jukut namar ha kajing ej melathau yaw ban reu bat haba melapan ram yu kat kum ka hok mela suspa yu da kajing isnei lengba utrai jungi u Jesu Christ lengba jungu ki angel ki aro yame yakaburom jungme ki hima ki demmane bat ki bor ki khnyu hakmat jungme Kabeneng bat ki bor kabeneng bat ki serfem balakar ku ki ya mane rengkat dage cinkmen ngi kerpade me to ai ba ki sur jungi kin ya so bat ka jongki kat ba ngi pen bana da ka jungi ro ba snau red Sana
Da sisha melong bokoj kotrai ketame jong kajing koj baro. Namar kata ngikirpat yame topan koj pan kentang ya kine kajing terwa jongi. Da kebapa yaman sim jongme kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris. Hakapor baladi no yu badala kamon snobha. Ula priang ya kajing syasutom, ula shim yokpu, bad kebaingu yame, ula kedia badal ai hala kesenran ong. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga, ya keba NIT na kebenta jongpi. Hakaju kurkam endalalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya kebaen penme na kebenta jong pi bad na kebenta kibabun na kebenta kajeng map yakepop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngait. Katasin bangi bang yuneu. Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya bat kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bat ya kuri jong kajing pen em ngi daingu adem namar melenyew yangi ki babet ban yang khmat jong me bat ban sakri yame da kebas ngret ngi kerpad yame bangi ki bayo banta hakamet bat kasna mokres ngilong ki ba lapaniteli kawe daumen sim bakhoj Token mau ko try ya kabalang jongme kabala priang ha setelah keperthai bato penjana ya ka ha kajing ej rengkat bado Francis ukpa ba ko jongi wal bat marwen yu bishop jongi ka kan hon ki bishop bat baro killing do token mau lem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki baliothia da ka bakermen ya kajing me pat bat ya baro ki bala khlat no ha kajing isnei jongme to priang ya ki sha kajing shai ka khmat jongme to isnei yang gibaro ngi kerpad yame barengkat bat kamariate soti bakhoj kakmi jongublei jesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerukhoj ki belapen sngo bha yame pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha kajing imbom jukut bat benginiro bat pendon borom yame daw kun jongme u Jesu Christ. Dau lembat u badhau kan long hame ublei pa badan bor ha gijing yalong kawe jongmen sim bakuj barok ka borom bad gijing yaro junom la junom amen. Kumpelah kum yang ngi daw nong panem bat kumpel hikai ngi dak chin blei ngi nod ban ong ko pa jungi baha beneng kalong ka bakuj kerteng jongme kan wan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka kendeu kumba habneng tai ngi menta ke jungbam jungi kabahala kasngi batama bingi kerengkang jungi kumbang rugi ma bi ke bales neu yangi padwat yalam ngi sha ke jung pensoi henry de penlaj ngi na kabas neu to penlaj ngi kerpat ko try na ke jung sneu baro ha ke jung sbun jongme to ai jing suk jing san ya kisngi jungi khnang ba da kajing rap kajing isnei jome ngin laj barabor na kapop ba ngin yo jing da na kajing jenjar baro kat ba ngi dang ap khmelenti ya kajing kerman bakoj bat kajing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ
God Rai Jesus Christ, me belong haki apostol jung me ka jingsuk ngai phi ka jingsuk junga ngai phi wat pe ya ki pop jungi henro ya ka jingai jong kabalang jung me bad ha ka jingsbun jung me to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingatali ka we kat kum kamon jung me mame ubi mat basan shar junam la junam ka jingsuk God Rai kan barabor rain kat bad phi to ngini trwa ya ka da ka jingsuk iwe highway pat ka jingsuk bad phi hak mi kulang broad jong blay hak mi ubakino yaki pop jong ka prathai sukito yaki balakhat sha ka jing khawai jong u khun lang broad ko kan rat kan som hok man rum pop ka yin ka chunga han resh ong tang bitin ka man sim chunga ka sakya i kama pat ka sunam cross kan ri pat kan ni sha ka chung bom chukut amen
dan agajing em mata kadau kan ko jisu iwa hak majung me man kasngi mata kadau jisu nyai ti la de hame amen simti yangi jisu man klain kan yangi man raman pan skam ya kata gajing lang ba gajing ya sha gajing jisu angai boring i kan nang pun koi kan yangi ya gajing jam ya gajing pang gajing shitap bang ya man ha gajing em gajing nyai tilot kat kabang idon kotrai hak majung me namar shisha me long play jingi namar shisha me long kan rajungi namar shisha me long baro kat kabang idon hak jingi em jingi kum preu ai boring iko jisu klanya iko jisu ang krishan yang iko jisu jisu ali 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 ali
Dong ini aduai. To senran lenti da gejnya da bayai ne jong me kotrai. Ya gitu kiba me pentamai da gejen ai ba kenja beneng. Bato ai ba kitu ya kiba memju sange ban Abraham kin kelalong kiba bet ya gejeng suspa bom jukut. Dau kris utrai jungi. Utrai dan rengkat bat pi. Ublay badan bor-boro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sembakut. Amen. Toli suk ij bersyukur utrai da gajung ij jong pi markel yang. Yes ngamu ya ublay. Saus pak kada. Kaburam hau pa berkuno mensim bukut. Jumpa long lam lekong jumpa terapor jumpa junam amen. Enyero ya utra Yesus Kristus jumpa junam.